Shillong All Faith Forum kalapan pau ke jing Sngewkhia jur halor ke jing mi kile air hakiri kisngi ki bom sngo tanat hakani kari India. Habakran shakilat pathai khubor mata ka shitarik leber ahaja al pausau u president ke SAFF u bishop Pierli Lingdo ulong baka than chatei lami ngi ka de ka ba imsuk imsan hapdeng ki jat benrio ba pher Henry mental lami ki jingja ki bom sngo tanat satya. Ulong ba omla ban sngo thu bakala bandai balajan ke election MP ni nak benta kanu ka daw namar balami ki Kynhun ki bakran jam ki jing Dawa jongki lingba ka Niam kebalong ke sngosi ulapan pawe ke jing Sngewkhia ki jing Dawa lingba ka Niam kebala ban wanra ke jing sngosi bat ka jing bom sngo tenat ula kentu ki pat ba ban omnget kulmar bat shongshit klebit khamtam lingba ki social media namar ba ki don ki bom shisha bat kenturu iki pat ba nong shong shnong na ki jat Niam bat jat benrio ba pher bakine imlang imsuk ringkat ka jing sngutu jingmut omban wanra ya kanu ka jingpun jingut ya ka shongsuk shongsan meeting jang ka Saff ka momot ke Shillong All Faith Forum ke de ka Kynhun ha ka ba jat Niam ke ba pher ke ba don ha ka jala ga jongi ya don lang ha ka forum ka ba ngi khot ka Saff ya ga meeting ni li kran ni li ban pau ke jing so diau ke jongi ya ke jing long ke ni ke san per thai ke ba ja ha Assam Meghalaya hari India hi ba ro India ke jongi ke bad tegari jongi judge benreu ki ba borok ke judge benreu ki judge Niam ki borok ke dan ki dan hari India ke India ke ba ju ri yaki ke ba ju kuduk yaki har ba ki het kisan ke Niam ba andre agini ki singi ki for ni I ba kal air jongi ki kala ki wan la mi ki jing ne ki jing kren ne ki jing ki kam ki bigile ki bom itanat yo ki bom sosi ki boy pania pat ya prai ki brio but kenig la wanra ye ga e bom itanat yo agari India ki jami ni so sorong ni gari wer kenang kieu ki kam ki panroi ki kam ki development ki bo fair alrai ne we ga yang pada gini ki jinglong jing em ki jing dei ki jong ki para brio ki pen minus no ki pen here do no ya gari India ki jami North East India ka loi ka de ka region ke jaka ka begini ki neutri ki jilla ke state ki ju emlang hagi emsuk emsain bot lagi de ke spa di hajar ki tribe ki communities ki judgment re prepare ki bere ni emlang ye long lang hagi jing sok hagi jing long kawai re mata ngam la manong bagalajan ke election ne bagala one kal air we ki benta jing dari India ne election kal ajan kana maru election kal ajan ki mi gini ki Kynhun ki mi ini ki bakren besho bagi kren bure ki kren openly ki kren jam ye ki jing tumu jing ki jing Dawa ki jing lingba ke Niam ki jing het ki jongi kani gelong ke basosi ke bang judon haga jalla ke jongi andre mentang hi ba kelas tang ban wan kum gini ki jing keren ki jing Dawa pakun ta kani gelong ke jing Dawa ke jing appeal ka jing karpat na kani ke Kynhun ke jing ka Saff ke Kynhun jang ke riu jaj Niam ke ba pher bakum ki nong shikhnong ha ga jalla ke jing Meghalaya ni dei ban long ke ba jai ni dei ban long ke ba jinsor ki jingmot ti perkhat nim dei ban long ke ba shongshit klabit habang yos go ye ki kubor nang ni matai ni dei ban long husiar namar manta ki bon ki kubor ki fake news kubor ki bom dei ki ba shisha ni yos go nang ni matai ni dei ban long ke ba husiar ke ba pengor bat ni le sitam kat pangila kom banginyo emlang hagi jalla ke jongi bat ki jaj Niam ki jingai ki ba lai ba pher in dei ban ye shem yi sen jam bangin pansa ya ke jingai imsuk ye ke jingai so tho jungmot bat ya ke jingai long ka bai ki jongi kom jalla kom ka state of jonga Meghalaya